Kyrteng jong nga ka dei Miriam Thangkhiew. I long jong nga i dei Hubert Paliat, bad i dei i khun jong nga i dei Wan Shemphang Thangkhiew. Te nga nga shong nga sah ha Nongkseh, Upper Shillong, hapoh Block 3. Te i long jong nga pat i dei shnong napoh Nongstoiñ. Te nga kwah ban ïathuh ïa phi sha ba i shaphang ine i long jong nga i dei i briew iba don jingduna ha ki shkor bad i bym lah ban kren. Ka jingthmu ka jong ngi ban pynmih ïa kane ka video ka long ba ban pynmih pisa ba ïoh, ban ïoh lad la ba i in ïoh ban leit lehkai shabar ban long ha ka por Turkey. Te kino kino kiba don ka mynsiem sngewlem ba kin ïarap ïa i katba i lah ba, katba ki lah ba kin ïarap ïa i ban ïoh leit ban shim bynta. Ka jinglut ka jong i mynta ban ïaleit shim bynta shapoh Turkey ka long kumba ka amount ka poi haduh kumba 3 lak. Ka liang ka jong nga ba kane ka video ka long ka jingkyrkhu ïa ngi hi, ba ka long ka jingïarap ïa ngi, ïa khamtam bad i lok jong nga hi ban ïoh leit shim bynta shapoh Turkey, ka jingïalehkai arm wrestling, kaban ka dei jong ka international level. Te nga kyrmen ruh ba ynda wan phai na ki ka long ruh kata ka jingjop ym tang ïa i marwei shimet, hynrei ïa ka ïing ka sem ka jong i bad ïa ka shnong ka thaw jong i, bad kumjuh ruh ïa ka ri bad ka jaid ka bynriew jong i, bad khamtam ruh ïa ka ri India baroh kawei. Te tang kumta hi, khublei shibun.